Hakani ka jing hika jonga menta kasngi ngin ya karen ya kata menta kumno ngin le lane ka ngin le lada ki biru ki shim kabuthan ya ka jing ka jongi yo le si don napran jompi ki balangop lupa hakani ka apot namar kata pik ya kani ka video jonga menta kasngi nado bastang hadu pandakut khenang ba phanla ban yo ya ka jingkor khu langba jongkani ka jing hika jonga menta kasngi ka ngin le lane kumno ngin le lada ki wei ki shim kabuthan ya ka jing bha ka jongi kalak bandai haka jingide jongpi bat ulok kalok lani kasamla usamla kalak bandai ka jingide jongpi bat ki parlok ka jongpi bat ki bahaya ngasam jupi lani donru ki bakali nga kumnungin le lada ki khana school ki jonga ki shim kabuthan ya kata ka jingba ka jonga kani ke video kalong nagam ta jongpi hoi kani ke jing hika jonga mta ka sing kamla banle directly bat kata ka jingkali ka ba pidon haka jing jongpi Henry somehow feel up ban relate ya ka bat ka jim ka jompi par kata ka jingkendo jompi haka jim jompi manlagasngi namar ukhanna school ubastat bunsin ulum ya ka jihikai wat lada uyo asngau baki we ki hikai ya ki we ulum ya ka jihikai nakata ka jingkeli lani nakata ka jinjubab jong ki we pat kat nungut na pren jompi ki bala jupit ya ka film Cinderella kaba la release haus nem arajar khatsan kamdei katu ka animated movie lene ka video kartun Henry ka dei ka video ka ba ak dakibiruhi lada fi jupit ya katu ko film ngan shim yaki katu kat ni ka jing hikai na katu ko film ngakan mau kumno habang apit ya katu ko film ka penjau umat yaki khmat ka jonga nga recommend yo pi nga advice yo pi apin pit ya kene ka film Cinderella kala yo ya kata ka jing hikai na ka kemi ka jongkahi ka bala khlat na do bastang jong kata ka film berkat ba ka kemi jong ka kayap ka ong ya kini ki kintin have courage and be kind tolong shlur bertolong ka baba but hakani ki jehika jonga mata ka sing an IP ya ka jehikai na kini ki kintin ki ba ka kemi jong ka Cinderella ka kren ya ka Cinderella berkala roban ai ka jehikai ka ba khrau ya ka jim ka jongi ka Cinderella ka long ka khon sweat ka kemi ki jong ka kalayap nadu kipor kiba kadangrit lapan he lapan san ya ka na ukpa jongkai bar ukpa jongka uyo lok thamai kata ka kmina jongka bar kita ki khon ki jongka ki le ben ya ka Cinderella ki shim ka bu ya kata ka jimbha ka jongka Henry ka Cinderella ka shim ya kata ka jinghikai jongka kmi ki jongka ka ba ong kum ni tolong shlur bat long ka babha te haba ong hang ni tolong shlur ka ba mut ka jing ting pidon kam ya ka jing shlur lada fitting but lada fimting fimdon kam ya ka jing shlur deniam te ki briu bonsin ki shim kabu ya ka jim ka jongi na mar bang ngiting ka jingkeli kalong baleken ngiting ka jing ting jong ka jing sha kentat ngiting yo lada ngi keren ngi pen mong yaki ne ngi pen sausi yaki bar hakabak haddo ngi ngop biang hakataka apot kajing sha shim kabu hakajing ka jongi hoj kani bonsin kajia hakajing ka jongi namar bangiting bat namar bangiting kita kibru ki shim kabu no ya kajing ka jongi kumta kadon kam yangi bangin don ya kataka mensim jong kajing shlur kumta banle ya kane ngidi ban bu ya ka boundaries leni ya uput usam haka jim ka jangi bagi we kim di ban cross ya kane ka limit namar kata nga ong ya kini ki kintin be kind tolong ki babha artat tolong shlur bat tolong ki babha ngan persyang ban benta ya kini ki jing ka jung hakilai teliki benta kabanangkong nang ban map ya ki we filap ban sngau phala ya nga bangong map ya ki we kumno ka jing map kadon ka jingide bakata ka jing sha shim kabu denu haba nga ong hang ni ka jing map tungin sngau tho shwa ya ka ne ka kintin ka ba ngide banle bat ka ba ngimde banle tungin kran shwa ya kata ka benta ka ba ngimde banle haba nga ong hang ne map kam shamut ba ngin ong to omlele bunsen haba ki bru ki shim kabu ya ka jim ka jungi kala bandi baki le bakala ki nyon benyangi bat habaki pan map ngi ong to omnele namar nando kapor ka bang ngidangrit la design la ni la program ya ka jimut ka jimberkhat ya ka jabing jongi bangin ong to omnele hatu
om nilai se. Habakum ta hatu kabiang yakiwe bakin shim kabu ya kajiim kejongi. Hatu kam lele yakiwe bakin le ya kajiim kejong pi. Bat kin ong ma pianga. Bat pin ong pat to om nilai. Hatu kabiang kum ta ngan ong pi Bat ngan yitho ipi ba ngim dan hok hiru ban map yakiwe yakata ka jingle ka jongki. Kamde ka kamram lene kamde ka authority ka bor ka jongi ban map yakiwe. Habang nga ong hangne map kamut kelet yaki ki baki we kila le ha ka jim ka jongi. Kiten English ka ong letting go. Kan mau yakne manga maphi kibru ngim dan hok ban map yakiwe. Ka ka bang ngila ban le kalong bangin klet ya kata ka ba kila le ya ka jim ka jongi letting go ngabha ya ki kintin ki mga karen ngam ong hangne bapin pediang ya ka ka ba kila le Henry ban klet ya kata ka ba kila le ngabha ya ki kintin junga om ban pediang ya ka ba kila le Henry ban klet ya kata ka ba kila le. Kani kalong ka benta ka ba penjau umat yang habang apek ya kani ka film. Kani kalong ka scene ka ba khaddo jong kani ka film habak hakaba ka Cinderella kala sya jid ha ukhon sim bakan long kalok jong hashwa bakan ela ka jong ka ying ka sem hashwa bakan le ban shong shaying jong usim ukhon jong usim ban yo ya kata ka jim ka bathamai ban yo ya ka jingsuk bat kapai syaka kimina jongka hagata kapor kapai syakita kipara ki jongka hagata kapor ki badap dak jingdom ki bale ben ya ka Cinderella ki batmu tang ya ka ka basnyu nakam ta jong ka Cinderella Henry ka Cinderella kapai syaki bat ka ong yaki ngamap yapi kam syamut ban ong ba ngapediang ya kata ka jingle ke jongpi ya ka jim ke jonga Henry ngamap yapi namar bangakwa ban klet yaki ki ba philale haga jim ka jonga bat bangan ya ka jim ka bathamai ban map kamde ka kamram ka jongi kade ka kamram jong uble Henry ban map bat ban klet kata kade ka kam ka jongi in poi syaka benta ka baar bo ya uput set a boundary set an appropriate boundary and limits haga no ka jingi dei haga jim ka jongpi kala bande ulok kalok usamla ka samla uperlok bat ki parlok kano hikai bat ki khna school fide ben bo ya u boundary fide ben bo ya ka limit lane ya upot kane ka ba ngala ban shasha Henry lada ki tam lada ki cross ya kane ka limit ngamde ban yasha fide ban rai himapi katno teng finlap naga jingle ka jongki naki jingle ke jongki hi ngi itho mentah kila stang ban shim ka boyanga Henry ommaki ki ban decide katno kin shim ka boya ka jim ke jongi Henry ngi di mangi penban ki ban decide hadok katno kidla ban pentre yangi katno kin shim ka boyanga Henry de mapi ki ban rai katno kata ka boundaries ka bapila ban yasha ya kata ka jingle ke jongki bat hangta fide ban keren ya kata ka kentin ka bapim singau tenat ban keren keten English ki ong learn to say no nang ban ong haka jim ka jongpi fi hang ni ka don kata ka connection bat ka benta jong ka introduction jong ka ni ka jing hika jonga to long shlur bat to long ki babha have courage and be kind nang ban mi syabar jong kata ka sendup ka bala set yapi come out of the box kabamut step out of your comfort zone lada film tere ban mi syabar jong kata ka jingsngau tenat ka jongpi ka kedeu bab himpat san ha ka jim ka jongpi you have not grown old enough you have not stretched habang ong hani grown up enough om ha ka ringying om ha garta Henry ha ka jimut bat ka jinglong kawe ka freeze lada fikan mau ka ba pau nam ha ka ba ongkom ne ka ringjing kum usej ka jimut pat ka badang be namar kata tu bu ya kata ka limit ha ka jim ka jongpi keren syai ba barkan mau film jude ban pendon kam ya ka kentin tangba ton ki ba ongkom ne hot ngan i ye phi tangba film de ban syukur ya kan ni ka kentin kalong ka ba jam palat Henry to pendon kampen ban da ka wei ka kentin bat lene Henry
Hoi nga ijepi but lane Henry fimde ban syukur yang ka kenten Henry lane but ka kedau ba pila set ya kata ke boundaries fila bu lupa ya ta uput but fimde ban tam ya uni uput. Hoi nga ijepi but fimde ban shim kabu ya kata ka jigit ke jonga yapi. Teng fidei inno hikai don gi khana ki ba shim kabu ya kata ka jing bha ka jongpi kata ka jing shim kabu jongki ka la ban long ha ka nukurukom lada ki shim kabu ya ka ka babha te ka biang ki note ban approach yapi lada ki kendo ya kinu ke jing ha ka jing im ka jongki ha kata ka jing pule ki jing puthi jongki ki note ban approach yapi ki shim kabu ya kata ka jing bha jongpi kata kam dei ka jing shim kabu kata ka de ka kamram jongpi hi kum ka no hikai kum unno hikai ban serve bahaya ki ban hikai bahaya ki Henry ladaki shim kabu daki vepat ki belong negative impact hagaji im jongpi hagaji im jongki way hangta fidi ban bo da upot lani da boundaries kane fimde ban le namar kan yelam shakabasnyo Henry ladaki shim kabu nakamata ga jingha omnuli stretch pen he shu ya uta boundaries namar kum kino hikai kane kade ka kamaram ka jongi man ai ji hikai man ai jingirap ya ki khna school hakapor baki don kam ya ka jingirap ka jongi bu da boundaries shubu mentai firung hapo jong ka class ki khna school kim patiau yepi kim bana hidden hapo jong ka classroom but ki halla kmi bha kum kino hikai hato kata ka jing hala jong ikana kalong ka ka ba pensnyu ya ki vepat ki batona saudong jong kata ka kelas ne kata ka jing hala jong ki kalong bagi keli jing keli ki kwa ban dia long ki kwa ba kata ka kelas kalong interactive kelas kami ba kum kono hikai ni di banang ya kani ka benta set a boundaries but nang ban ong kani kalong ka benta ka ba bat ka ba kong santam ha ka jing im ki jongi ban set ya boundaries ni de ban nang ban pendon kam ya ka kentin in poi sya ka benta ka balai beteng lani pendekut renew or release kani ka idea ka bangala yo na ka jihka jong we na ki riu khrau jong ne purthei u Desmond Tutu u archbishop balatho ha ka we na ka jing tho ka jong 4 step of forgiveness hakawai na kijing hikajung ukran shpang jong kajing map hakaba lada kadon kata ka certain limit hakaji im kajengi habakila cross ya kata ka limit lene habakila cross ya kata ka boundaries kami kata ka jinge pher jingmut but hakata ka benta kadon kam yangi yakiniki artli bangenjit haba kile bakla yangi bar kiskau tho ya kata ka jing bakla jong ki bar ki wan phai shaka jing im kajengi ban pan map yangi but hakata kamta katon kam yangi bangin nang banjit na pleng jong kiniki artli langin beteng ya kata ka jing yede ne ngin pendekut shall we release or shall we renew the relationship namar haga jing yede kala bande bakila shim kabuthan ya ka jing ka jing kala bande bakila shock yangi kala bande bakila ktak ti yangi fi de banang ban set ya ka boundaries fi katon ka connection ka banta ka bandakong ka baar bat ka balai empat lada fila set ya ke boundaries dan finut ban keren kat ba fidang la ban yaisha te ka biang Henry habakila cross ya ka limit fide ban sngot ho ya la ka jong ka hok Henry menta haba fila sngot ho kim la shu ban cross ya ka limit ngam la shu ban yaisha teng ulok usho than ya ka lok bat ka lok ka yaisha daga jingmut daga jingtmu ba ulok jongka haga vegasni unsa kala Henry kadon kata ka certain limit hakaji im ke jongka ka di benang ban ong that's enough you have crossed the boundaries it is beyond kata ka jing yaisha ka jonga labyang katu ngam la shuban yaisha ya kata ka jing sho ka jong piang bar kumta ka mi no kata ka jing pher jing but hadin bakilawan phai biang don artali ki ba phila ban le lafin pendekut ne fin pen thamai shall we release or shall we renew that relationship what ailat ban beteng biang namar ki basnyu ki ban sajia biang hagaji im ki jompi namar kata tu nang ban set ya ka boundaries namar kata ngapundon kam ya kini ki kintin pen thamai lani renew
Dan kipor bah pis ngau bakal long yangi bangin pendukut ya kata ke relationship kala biang katu don kipor shilok ki pher jimut but kawan kata ka point ha ka jim ka jumpi bar ka day yapi ban yakran lada fidon ka ek ka daw you have any reason to continue to renew film day ban pendukut ya kata ka jingedi nama ka don ka daw namar ba ka don ka daw kala ban day fila don khon film nak ban penjengai yaki khon na ukpa bat kami fidan kam ban beteng biang Henry rengkat bat ke kendon hang ni don kam ya ke jingmap kumba ngaju ong na kapor ba ke jingmap kam shemut ba ni pediang ya ke bakila le hak jim ke jongi Henry ke jingmap kalong bangila kelat ya ke balajia bangin move on hak jim ke jongi ngin kelat ya ke balajia bangin im ya ke jim ke pathamai wanang pendukut ya kata ka jingide lada kata ka jingide jompi kan kata ya ki we namar teng ka jing yaisha kadon la ka jong uso ubat hiang jong ka jing yaisha Henry teng da ka jing khlut ki ong bamja khlut perkhat dau thelit ni perkhat da ki khiti ki jat bar ni prai kut no ya kata ka jing rai kut ka bakhadu ha ka jim jongi bar hadin pat ni babe ya kata ka jing rai ka jongi namar kata tu perkhat tu puson pa namar kani gelong ka benta ka bakong santam jong ka jing im ka jongi ngin second do epi ha ka bipat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe